Mas Bakhuid insa doain ta singkha jong inaya everly mar banyang. Sim jing ruai sang Mas Bakhuid nomor lai spa sapuar. Galak Saitjaiñ trong utrai Raya royu trai kan rada hallelujah Raya royu trai kan rada hallelujah Raya royu trai kan rada hallelujah Yang bangin ang Saitjaiñ trong Hak gatang ukpa berkon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong try jong e u Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lem bad ka jing selok jong amen sem Bakhuid kinon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Ngi pen pau ka jing sngu ngi pen pau ka jing ro ka jing kublay ka jing e ya blay try kan rat na ka banta ki jing e ki jing kerku ka ba ulat hesei ha ka jing em ka jing e kerpang e ha kine ki sngi ki bladeb berkum juru utrai unang lesbono na le baha yang abade pi ko hanmen ko para da ka jing ri ka jing sumar ka jing u yang abade pi men mit ul pelaj yangi na ka jing ma ka jing man sau na ka jing pang na ka jing sitam na ka jing e ka jing jenjar ul ayingi ka met ka basu kan jai Bat kanai kasngi bat mai kadai kadak kajong kajing it kajing u yangi u khot yangi ken bangin ang wan su kham jan su kanai kadai kajing khot kajing u kabakerpang yang abade pi bangin don kata kajing shania bangin don kata kajing ngej kajing kerman tang u kam tamai ha kanai kasngi ka bau hika yangi bau khot yangi ban ngej ha kajing mi pat jong kamet kajing hadin bangi klat no na kanai kaprathai den mata kadau ko hanmen ko para ngi haban keli lade ha kana ka step hato mangama pi ngilapan kren am yalade ban yomat ya kata ka jingmi pat jong kamen sem ga jungi yole se ha ka jing em ga junga ga jung pi ngi lalandet ban ngim nyu ko ya kana ka jing khot ga jung utrai ban pan kre yalade kham tame ban em ga jung em ga babaha ban em ya ga jing em ga jungi kat kum ga jing hi kai ga jungu den mat ka daw ha kana khlamat habang iwan ban trwa ya kana ka mas ka Bakhuid token ngin ID la de hu ai botrai un simti yangi ai botrai un ai boringi bang nang la su ban em ke jing em go babha bang nang la su bat pan kre la de ban you can do you ha ka sngi ka ba khadu ngin khoslai ngin su su la ge jong ki pop ngin pan map no trai na ga banta ki pop ki sang na ga banta ki la ki let ki bang la le menen ka sngi bat ki sngi bladap jong ka jing em jongi Yin pai shukmat jung yin pen map da ka ba ngia dwai lang rengkat nga pla au blei badan bor baro bada pi ko hanmen ko para bang ala le pop shibun e da ge jing perkat da ki ktin da ki kam da ge jing le klet da ge jing le palat jinga da ge jing le palat junga da ge jing le palat bakra we junga da mar gata ka karpat ya kamaria Bakhuid ka ba yesa ka thei soti Ya ke angel berkurukut pada pi ko hanmen ko para banduai na gebanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madlama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukut amen Try kan rat ko blay na yangi Try kan rat ko blay yangi Kristo mapko Kristo ram kono penem jongi penem
rat ko blai Sngi try can rat ko blai Sngi Christo ma go Christo ram go no benim jangi benim yangi to ngin ya duai hakane kamas ke Bakhuid ngi duai kerpang na gebenta kemensim jong sister Merin SBS balklat menen ke Sngi ngi duai na gebenta kemensim ke jungi ai botrai un map yaki pop kisang un sait lut ya baro kilat ke ba mai lale yolese ha ke jung em jungi kum ibreu bat kum juru kum syakriu try kum sister ila le ki kam ki babha ha ka jung em ka jung i ila syakriu try ila it ila de med ba mensem ban pen bana ban pen priang ya gospel ka jung u ta ai bo try un nyeu un theu un kdeu ya baro ki kam ka ba ila le kam ta me ki babha barun ai i ka jung suk ha ka jung em ha beneng bat kum juru ngi duai na ka banta ka jung pen kre na ka banta ban yon tam ila shai bat kum juru ngi duai nak banta ki bahi ngasam jong sister bat kum juru ya baro ki sister jong kaseng SBS makiru kinyo ga jingkur kuno blay kam tam e bakin laban pediang ya ka bau blay la shimno ya iwe member ne dekot jong kaseng jungki to ai hangi ngi karpat ko try ko blay jungi bangin kemen barabor ha gijing shakri yame naba kajinkman long kabapura bat kabane lada ngi shakri klem sange unong ai jongki e baro ki babha dautrai jungi Jesu Christ ukon jungme ubayembat basansha rengkat bat me ha gajingi long kawe jongomen sim Bakhuid ublay junam la junam amen. Kajing pulih na kitab jing penpau kal nong khatwe ke khat sau haduk khatar layatu hanga uyo anis hakmi ki arngut ki sakhi jonga kini ki long ki artali ki ding olem pat ki artali ki ding penyang syarak ki bayang khmat utrai jong ka perthai lada unu ukwa un pensniu yaki kading kami na kesentur jongki pat kabamdu ikinong shun jongki lada unu kwa un pensniu yaki un sasya penyap hagani karukom kini kisaki kidonnya kebor pankang ya kebeneng bau slap un omhap hakisngi bagi yatu lupa pat kidonnya kebor halor ki pan penkela ya ki syakasnam bat ban penjenjar ya kepertei dabaro kajat klam pun sin bunuan kat bagimon pat endak ladep ayala kasaki umrat klau bawan kiu nakaliulong klem terai unile thma persya yaki bat unjob yaki bat un penyap artat yaki bat kimet yap jongki kinchusa akasurok jong kanong ba bakrau ya kabalajer parshi ka Sodom bat ke Egypt ha kabalasa narpana ya utrai jongki na ka bentalai sngi shiteng kibriu ki bana ki paj benriu bat ki jaj ki kenja na ki tin ki thele bat ki jaj benriu ki shupet se ya ki met yap jongki bat kimsha bantap yaki ha ka jantap bat ki to ki basong ha ka perthei kinya kerko halor jongki kia lek kemen bat kia keliang jan ais ngobha namar ba kini ki arngut kinong ye thu lupa kilalong kajing pendik ya kito ki basong ha kaperthei henrei hadin kita ki lai sngi shiteng kajing persat jong kajing im ka ba ublei ularung haki bat ki layeng halaki kijan bar kajing shepting ka bakrau kalakem ye kito ki balayo i yaki ti kita ki arngut ki layo sngo ya kasur ka bajam na ka beneng ka baong yaki ali kiu shani para khamat jongki nong shun jongki kila kiu shapeneng haul o kaktin jong trai Isango ya umle Asam sispa sapusau nomor Raspa ndrepulai
Jai priu ka bau trai Uyai long bay long ken ra klem wai Aming an wai jing wai tim mai Dem dui tara babun peuk sai Meu ba ai jing job kisim Yahoo David mela belai Naga white lam idrim shirkei Belai yang ai snake oblei Nakiriu snail kiriu lam ler Ki baju gloi ban smai ban tler Suka jai priu ka bau trai Uyai long lei long ken rat klem wai Hallelujah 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 Unong penim jengi Yesus Kristus la pendo ya ka jingya Barulah penbenai ke jingim lang baka kubor babha Hallelujah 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 Utrai dan rainkat bat pi Kai jing pule na ke gospel Bakhuid Kat kum ulukas Kaburam hame kutrai Hakata kapor Kato kanangut ki sadusi Kito ki balaang baom dan jing mipat Ki lawan shaw jisu Bat kilakili yau kawai ke jingkali ki ong Konong hikai Moses ulato na kabenta jongi Lada uhanmen jongno uno ubreu Uyapno Badudan katanga Henry uklem yokun Utau breu udei ban shongkurem Yakata kariu kantei Knang ba unpanyo kikon na kabenta uhanmen jongu Te ladan hanyongut sipara Banengkong ula shongkurem Badulayap klem kon Bad ubaar ula shongkurem Yakata kakantei Bad nangta Bad saubalai Te kumju baro hanyongut Ki klem yokun bad kilayap Ha kabakut Kata kakantei ru kalayap Kumta ha kajingmipat Kan long katanga jongno Namar hanyongut kiladei tanga yaka Jisu la jubab iki Ki kon jong kanek prathei Ki apoi kha bad ki ap Pen yapoi kha Yaki Henry Kito ya ki ba la nyeu Ba ki long ki ba bidor ban poi sha kata Kaprathei bandang wan Ban sa sha ka jingmi pad Na ki ba yap Kim yapoi kha lemne La pen yapoi kha yaki Namar ba Kim la shu ban yap Namar ba Ki long ki kon ki angel Bat ki long ki kon ublay Naba ki long Ki kon jong ka jing mi pat Henry Baya ki bayap An pen mi pat Wadu Moses hero Ula pen sabut ha ka jinto sapang Kalau benyap Bameding Ha ka ba lakot yaw try Ublay Abraham Ublay Isaac Bat ublay Jacob Te kumta Umday ublay jong ki bayap Henry ublay jong ki baim Namar baro ki im hau Bat kato kanangot ki stat an kilayong Konong hikai melakren ya kabadai Namar kim semnut bankali jingkali shu yau Ka gospel utrai Ka jingiro yame Chris Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ
Benta ke Sngi ngio Sngiu ki Sadusi ki wan shau Jisu bat ki keli kane ke jing keli. Shapang jong ka jing mi pat. Balai kine ki Sadusi ki wan ban keli shapang ka jing mi pat yo Jisu. Namar ba yalade kim semla ban ngej bat ban priang ya ka jing mi pat ka bau trai ulakran lepa haki. Kine ki Sadusi ki ngej ya ke jing tho Bakhuid ka bangi yo ka bangi yo Sngi na ka Bible ka jungi rukum ju ka bangi ong ki Pentateuch ki Pentateuch ki bangi ong ki dei ki santli ki kitab ki banengkong jong ka Bible kine ki santli ki kitab banengkong jong ka Bible ki dei kine ka kitab Genesis ka kitab Exodus ka kitab Leviticus ka kitab Jingkhen bat ka kitab Deuteronomy ha kine ki santli ki kitab banengkong jong ka Bible ngiyo Sngi ban ngiyo ba omdan jing hikai na jingkran sapang ke jing mipat kine ki Sadusi ki ngej tang ya ki jing hikai na kine ki santali ki kitab banengkong kine kide ki an lene ki Torah ki ba ngiong bat makiru ki pediang tang ya kine ki an ki jing hikai ki bala ai ha kine ki santali ki kitab dei nama ta kadau kim semla ban ngej kim semla ban pediang ya ka jingmi pat hadin ba kilo yosngeu ya ka jinghi kai bo Jisu kren kam tame habamo u kren sapang ka jingmi pat jung u dalade kane kadai ka daw ka banengkong ba kine ki Sadusi kim semla ban ngej ne ban pediang ya ka jingmi pat jong ki bala yapno ne ki bala khlatno na kane ka prathei kabaar kine ki Sadusi kim la ban pediang ya ka jinghi kai sapang ka jingmi pat kadai namar ba kilong ki breu ki banang ki bastat ki breu ki baruspa kane ka daw ka baar ka penmala yaki ka penlong yaki ban khang ya kata ka dadut jong ki khmat jong ka dadut ka jong ki ban ngej lane ban pediang ya ka jing hikai sapang ka jing mipat namar daladi ki Sngi ba ka jing nang ka jing stat jong ki kam don jingkut namar ba ki Sngi bat ki Sngi thu daladi kaspa ka hajar ka tengka ka bakidan ka jingdan ka jing em ka jungki ka penyolut yaki na dong sadong kane ka daw ka baar ka pelong yaki bakimla ban pediang sapang ka jing mipat hanreng yosngeu u Jisu ukran sha yang abadepi don sha ka jing mipat hadin ba manga mapi ngilakhlad naw ba manga mapi ko hanmen ko para nadu ka atarik jong ne benai hadu bukut jong ne benai ngi pusan sepang kajing mipat namar ba une benai ubenai bakerpang jong kibala khlat no ba mangi ngi duai ngi sait nak banta jong ki de nama ta kadaw sa chisin utrai kwa yang abade phi bangin pusan ban ngin ngej kham tame bangin pan khre ila de ban yo mat ya kanai kajing mipat de nama ta kadaw ha kanai kasngi ngakwa ban aye phi tang lai tali ki daw balai mamangi ngi hab ban ngej ban ngi haban pan kre yala de sapang kana ka jingmi pat ka bo Jisu ukran ha ka gospel ba man ta kasngi ka daw ka banengkong ka de kane ka jing em ka junga ka jungpi ha kana ka prathei kan kudno ha ka wei kasngi manga ma phi ngi hab ban leit no na kana ka prathei habangi khlat no na kana ka prathei ka jing em junga jungpi kam kut hanrei ka don ka jing stang ka batmai ka jing sedang ke batmai bandon rengkat badoblai bandon hakata ka jing suk beneng ka baut rai ulapan kre na ka banta jonga bat jongpi kane kadai ka banengkong ka ba ngi de ban ngai habanga khlat no na ka ne prathai ka met jonga ka leit no sa ka khando namar ya ka met jonga la shna na ka khando hanrei ka men sim jonga ka bau bleu la persat habau thau yanga kan leit kiu shau lada nga pan kre elade lada manga nga pan kre elade walada nga yap kamet junga kan put no anrei kamen sim junga kan le sha ka jing suk jong ka hima jong u ngiyo i ban ngitep ha beneng om don jing ngiyo tang ka jing suk hakane ka prathei kat bang ngedang em ngiyo mat ki jing sitom ki jing jenjar hanrei ha ka jing suk ha beneng lane ha ka jing embalawei kandon kata ke jingkemen ke basirta dei nama ta kadaw ko hanmen ko para ngidei ban ngej ya ke jing mipat bat habang ngej ya ke jing mipat nginyo ya kata ke jingsuk nginyo ya kata ke jingkremen nginyo ya ke jing im bajai jai
Kaba arpat kaba mangama pi ngide ban kenau yala de kaba ngide ban bu hakadanut kejungi hakajungmut kejung parkhat kejungi bangim dei balong kumgito ki sadusi kiba IT lut yala de hakaspa kapau hakahajar katengka kejungki hakajung nang kejung start hakajung don kejung em kejungki manga mapi lada mangi ni IT yala de lada ngi shania ya kejung don kejung em ya kaspa kapau kahajar katengka ka bangidan ngim don shu kajing perkhat na ka banta ki wei ngim don shu kata kajing tip breu kajing tip blai ngim don shu kata kajing tip lam ha kajing em kajungi ngi perkhat ngi yo I tang kata dei na mata kadau haba kajing mut kajing perkhat kajungi haba kadanut ka masim kajungi kasa tang ha kito kajing don kajing em kajungi klampem ngimla ban pan kre yela de na ka banta kajing em bala wei jungi ngakermen ban ngatip syai mangama pi ngim kwa ban yo ka jing penrem habakut kane ka jing im jungi na kane ka perthei ngi kwa ban yo ikata ka jing suk ngi kwa ban yo ikata ka jing jai jai jong ka jing im balawe jungi dei na mata kadau utrai ban kan mau yang abade pi bang ngim dei ban senia palat lane ban IT lu dia la de ha ka jing don ka jing em ha ka jing nang ka jing start namar kane ka perthei lane ka jing don ka jing em ka jungi kapan thut kapan wet yangi kalong maujin thut yangi ban pan kre yala de ban yo ya kata ka jing suk beneng kabalai pat ko hanmen ko para kumbang ong habasdang yanga badia pi la thau na kane ka khandau habau trai la thau yangi sem la thau yanga badia pi tang na ka kane khandau hanrei uai ka jing khut uai ka jing soti uai ka jing lului uai ka man sim jung u uai ka jing long blai ka jung u hanga badia pi ngi dei bandon hakajing im gajungi hakaman sim gajungi kebaman lakasngi kata ka jinglong blai ke ai kata ka jinglong blai ka bautrai ko ayangi bandan ka jinglong blai ka dei ka jing it ka jungu ka jinglong blai ka dei kata ka jing map ka ba ula hikayangi kata ka jinglong blai ka bautrai ko bandan hakajing im gajungi ka dei kata ka jing snut ho jungi yaki wei ka jing kloi jungi ban map yaki wei ka jing kloi jungi ban kershan yaki wei ka jing kloi jungi ban don rengkat bat kiwei baro kita ke jengi kai ke babha ke botra wala yangi kidei kita kilat kilenti yang abade pi ban yo ya kata ke jinglong blai ke bapura tangla da manga ma pi ngi don kine ke jinglong blai ha ke jing im ke jungi ngila manong ba ngalong ubreu balapan kre ban yo ya kata ke jing suk beneng ha ke jing im balawe dei na mata kadau ko hanmen ko para ha ke ne kasngi token ngin pusan token ngin pet ngin kmi yalade lada mangama pi ngim semla ban pan kre yala de khamtame lada ngila duno kata ke jinglong blai ha ke jing em ke jungi ngi ha ban sedang no manta kasngi ban wat bat ban yaj ha kito ke jing hikai ke bau jisu hikai ngi ban ngin yo ya kata ke jinglong blai ke bapora ke baul ayengi nadu ke klimat ke baul la seng labu ula thau yangi ha ke ne ke perthei ngi duai ban ngi IT yala de how try ha ke ne kasngi ai bo try un krisyan yangi ai bo try un ai bo rengi bangila ban pan kre yala de ban yo mat ya kata ke jing suk beneng ha ke jing mi pat jong ke jing imbalawe jungi ani ro ya Jesus Christ to ngin yang ngin phala la ka jong ka jingej nga ngej blai ko pa badan bor baro onong thau ka beneng ba ka khandau padahal Jesus Christ khun ba marwe jungu utrai jungi ya bala po naman sem bakhoj ya bala khana kamaria thesoti ya po Pontius Pilatus asanar phnai u la ya bala teb yu la ya sbayab ha kasngi ke balai la mi pat ne ke bayab ula kiu sabneng usong sagaman ublei kupa badan bor baro nang cha wan pat ban besar ke be emet ke bayab ngangai dhau man sem ba khoj ha ka balang katholek ba khoj ha ka jing salok kro khoj ha ka jing ma ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom jukod amen mai spa nyo pulai Tiang ku trayu ku bangi terwai
hukum bagi terwangu Akan kentang kumju Akmat jomeko Tuhan Nirala cing terwang Jingai Mapai namar jingnya Tup yang kutrai hukum bagi terwang Dono jangi doshim Tup yang kutrai hukum bagi terwang Mat ben kentang kumju Akmat jomeko Tuhan Kan kiu kajing terwang Jingim dono jongi Jingai namar jingnya Tup yang kutrai hukum bagi terwang Dono jongi doshim Tup yang kutrai hukum bagi terwang Mat ben kentang kumju Toduai ko para bagai jing kenya junga bajung pi kan long bapedang hunak madu blei ukpa badan bor baro To try pedang jingknya dikiji jongpi na kebenta ke jing ro bad borom bad kertang ke jungu kai jing mantoy ni bad balang bakhuid jungu baro ko wei to ai ko trai ngi kerpat bagai jin ai ke bangi terwa hakmat ke borom sim jong me kan wan ra hangi ya ke jing ai ban ai ti lut yalade hame Bat kan penyo hangi ya ke jingkmen ke bane sujinom. Dau Kris utrai jungi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Mereka bat piro To kentu yalaki danut. Ikentu yaki shau try Donginang utrai blei jungi. Asong hok bat kate Da sisha kalong basong hok bat kabade kadeti jungi bat ke jingpen em yangi. Banyaro yaki kamba jungme. Ha ka jing kan tu nam ya baro kiru khoj bat kham tam kat bangi dang kan mau ya kamaria ka te suti bala kerku ban pen bana ya ka jing krau jong ka jing isne jong me ha ka jing roya ro jong ka namar dasisha mela le ki kam bakrau nabakut shabakut ka prathei bat mela priang ya ka jing isne bakar hai jong me na ka pateng sha ka pateng haba mela khmi ya ki shak ya ka shakri jong me ha ka jinglong red jongka mel ai hangi lengba jongka yaw nong seng jong ka jingpen em yaw ben riu u khon jong me utrai jungi u Jesu Kris lengba jong u ka kan hon jong ki angel ka mane ya ka borom jong me bat ka kmen hakmat jong me shi jinom ngi karpat ya me to ai ba ki so jongi kinya so bat ka jongki ha ka we ka sur jong ka jingrwa ya ro khat ba ngi pen bana Bakhuid, bakhuid, bakhuid utrai Usim don koru begi pan Bneng bat perteki arwailan Najing ya rohosana Usana shantrong tam Sana Kajing yaro yutabawan Anambata kerteng utrai Meneng bat kerteng giarwailan Kajing yaro sana Sana shantrong tang yubleo sana Da shisha melong bakhuid kotrai ka thamei jong ga jingkhuid baro namar kata ngi karpat yame topan khuid pan kantang ya kine ga jing terwa jungi dag bapha yamsim jong me kum kamjer halo jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Kris hakapor baladi no yu badala kamon snubha
ula pediang ya kejing syashitom, ula shim yokpu, badak baingu ya me, ula kedia ya badal ay hala gisenran ong. To shim batobam na kane pibaro, namar kane kalong kamet jonga, ya kaba NIT na kabenta jong pi. Ha kajukur kom enda lalaya bam ula shim yoko kuri badik baingu biang yame ula ay halagi senran ong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong kajutang batamai batbom jukut ya kaba enpenmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajungmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing hei. Natasin bangi bam yure ukmu Bangi dina kani kakuri Ngipen na kajing yap jong me kotra Takadu menwa Namar kata ngi bapen menta ya kajing yap berkajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yokpu jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi daingu aidem namar balanyew yangi babet ban yang hakmat jong me bat ban shakri yame da kbas ngeuret ngi kerpat yame bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mokres ngi long kiba lapan yetali kawai daumen sim Bakhuid. Tokan mau kotrai ya kebalang jeng me kebala priang hasatla kepertai bato penjana ya ka ha gejeng it rengkat bada Francis ukpa Bakhuid jengi uwal bad marwen yu bishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ki lingdo. Tokan mau ya Ishakri jeng me ya sister Marin SBS iba melakot shalade na kane kepertai tai ba mai ba yalong ka wei ba du khon jong me ha ka jing me pat kum ka jong u in long ka wei ru ba du ha ka jing me pat jong u token maulem ru ya ki hanman ki para shin rang bat kan thei ki balayathia dak bakerman ya ka jing me pat bat ya baro ki balaklat no ha ka jing isnei jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bat kamaria thesoti Bakhuid kakmi jong ublai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kirukhuid ki balapen sngu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bat bengini ro bat pandan burom yeme daw kunjung me uje sukres. Dau lambadu badau kalong me blek pa badan bor ha gajing long ka we jong men sem Bakhuid baro ka borom gajing ro junam la junam amen. Kumbal hukum yang ngi daw nong penim bat kumbal hikai ngi daktin blai ngi nod ban ong kok pa jengi uba habneng kalong ka Bakhuid ka kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendeu kumba habneng ta yang ngi menta ka jong bam jengi ka ba hala ka sngi batama yang ngi kerengkang jengi kumbang rugi ma bi ke balas ne yang ngi wat yalam yang ngi sha ka jong panshoy hanre pan la yang ngi na ka bas ne to pan la yang ngi kerpat ko try na ka jong sneu baro ha ka jong sbon jong me Tua jing suk jing sanya kisngi jungi kenang ba da ka jing rap ka jing isnai jome ngin lai barabo na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi tangap kemilanti ya ka jing kerman Bakhuid
bad ka jing wan pat jong nong panem jongi u Jesu Christ. Naman kacome kalong kaima, kacome kabor kakarong, chunom la chunom. Kodrai Jesu Christ me belang haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai api. Wat pe yaki pop jongi hanro yak jing ai jong ka balang jong me bad ha ka jing sabun jong me tai ha kai ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame we mat basan shar junam la junam amen. Ka jing suk utrai ka dan barabor rain kad bad pi Rabat piro. tong ini terwai ka da ka jing suk iwei highway pat ka jing suk bad pi. Ko kun lang rojo miglay, may bakit nakipop ka pertay, tus yaw senayangi. Ko kun lang rojo miglay, may bakit nakipop ka pertay. Hak mi ukun long broad jong blay hak mi ubakit nok ekipop jong ka perthai suk yang ik bala shakhat shak na ka jing khwai jong ukun long broad ko rad kan ba man rung apo ka yeng ka chunga han re shong tan nak tin ka man sem chunga kan sakhya I kamat mat ka snam kris kan ri bat kalam ini sha ka jing yam bom jukut amen.
kema jeme sajisen ha kana kapor ha kana kelemat kabakhoid kabakentang kapor kabakerpang kabemalai yangi namar ilayo padiang yame hakadur ku berkawan hakane ka Eucharist bakhoid ko Jisu beje haba medan rengkat bangi haba mangirung edan hasanda jume ngidon kapor ken banang leb ha susu ha kajing em kam tame banang pankre nagbanta kajing mi pat jong kajing em jongi Jisu be nang ai boringi nang kersyan ngi ken nang ba ngirung nang lasu ban yoy kata kajing Sngi jume iwan rak ma jume ya baro kajing tumo gi bangi labu ha kene kamas ki bakhoj nagbanta ki bapang ki bastom nagbanta ki baduk ki bakerdo nagbanta ki to badan kam kabo jong kajing Sngi jume Jisu be nyai ti la de hame Jisu ngiwana khma jume ai boringi krisyangi yalaming kadaulanti yangi bangin na lasu banang banang don hasanda jungme ai boringi ko Jisu yalaming ko Jisu tol ngini aduai ngilai opdiang ya gejin ai jong gejing maya bakentang ban ngi kerpat red kotrai ba kita ya kibau kun jungme ulah hukum yangi ban le ban kan mau yu kin yarap yangi ban roy ha gejing dau Chris utrai jungi amen utrai dan rainkat bat pi ublei badan borbaro unkurku ya pi ukpa badokon badaman sem bakhoid amen tolisuk id basyukri utrai da gejing mabaha jong pi isngangu yaw blei Arspa Hendri Ponyo. Arspa Hendri Ponyo. En je rol je draai Jesus Christ. Shalom, amen.